kwah ba ïathuh khyndiat mo. Ka long kumne ba nga nga dei kpa ïa i late Buksing Lyngdoh Nongbet. I mei late, i mei jong nga i dei i Aimai Lyngdoh Baphlang. Te ba ki kim don shuh. Te bad ka kyrteng jong nga ka long u Buster Sing Lyngdoh Mawphlang. Te ka jaka shong jong nga ka la kha ïa nga hangtei ha Mawngap. Te mynta pat nga poi kha na shane shipor Amring, mynta pat poi shi 40 snem ei ei. Te nga la shnong na la Amring. Te shi kylli, shi kylli te ba ki jingrwai mo. Ïa. Ki jingrwai ba phi sdang kumno ban nang mynno, ban nang no ban mynno phi rwai. Te ka jingrwai ka jong nga te ka long ba ngam ju pynpaw pyrthei ba nga long tlot ba tlot da kaei kaei ba jingnang jingstad ka mada dang thikna. Te kawei ka shoh ka jingduk ïa nga ba ngam lah ban pynpaw pyrthei ka jingrwai jong nga. Te katba don i sap i phong ba U Blei u ai. Shu pynpaw khyndiat kein. La leh ka jingrwai ki audio cassette mynshuwa. Te ngam tip ïa ka lynti kumno ban leit sha Kolkata mo, sha studio Vibration jong ka Shongthup. Te la don beit kiba lam lynti ïa nga ka long i Bah Therbo Lyngdoh Mawlong na Tita Mairang, ba rwai ka Shang Syntiew ka album mynshuwa. Ïa lam lynti ïa nga ban ïa rwai sha tu kein. Te nangta la sdang ïa ka jingrwai ruh naduh u snem 80. Te ka jingtlot jong nga, jingbih jong nga hi u nongrwai. Ngam ju nud ban pynpaw ka sap kaba nga don. Hynrei mynta pat ma phi buh ka jingkylli ïa nga ba ïa ka jingrwai te nga sngew ba U Blei u ai ïa nga kata ka sap barit baria ïa nga ban thaw ïa ka jingrwai. Te nga la pynmih ka jingrwai naduh u snem 80. Nga la pynmih ka jingrwai kaba saw tylli, san tylli album. Kino ki jingrwai country song, ki jingrwai Khasi ba ong, bad ki jingrwai gospel song kaba ka ïeit eh haduh ka khyllipmat. Te ka dei ka jingrwai kaba kham paw ïa nga mynta ka long ba ka dei ka jingrwai Jerusalem Bathymmai. Kaba nga la don ryngkat bad i late Second Drawell Syiemlieh, la khlad na pyrthei. Ba i la ïarap lem ïa nga ha kaban shim ïa ki second voice khyndiat ban shu kham kumta. Te ha ka jingrwai ka jong nga kaba nga pyllait ka album gospel song ka long ka Jerusalem Bathymmai. Te mynta ki snem ba mynta, kumba ki lok ki jor ki ong ba ngi sngewtynnat ka jingrwai phi te ba sngewbha ban ai ka YouTube mo, te start mynta te nga ruh la pyllait ïa ka jingrwai kaba dei naduh u snem 80. Te la pyllait ïa ka jingrwai. Bad nga sngew mynta ba ai nguh ïa U Blei ba ka jingrwai ki ïaid khyndiat khyndiat mo, mynshwa noh ka jingrwai barit eh jong nga ka ïaid. Te kane ka jingrwai jong nga ka long ba ha kito ki por mynshuwa, ha ka jingduk kum u briew ban leit ban recording ïa ki audio cassette hap leit shaduh Kolkata. Te ka jinglut kam dei kaba kai. Jinglut ka long da ki shi lak hapoh. Sa ka bai studio ruh kaba rem, sa ki nongtem ki nongput kiba rem, te kam don bor. Te nga la shu finance da ki briew pat. Nga kynmaw ei ei ba Tobulin Lyngdoh, ito ba long minister jong ka PWD mynshuwa, la finance ïa nga ka jingrwai. Te nga la leit lang bad i. Te nangto pat ki don sa ki khot pat ïa i pat nga shu leit da ka jingto. Ngam shym don pisa shane na pla jong nga shu leit bud ïa ki. Te nga shu rwai kumto, nga shu ïoh te bai bam bai thiah hotel kumto, shu thiah shu trap kumto. Nangta pat ki bai shong aeroplane, kumto. Te nga la shu hun ka hun ta te ngam ïoh nong ei lade. Te ïoh nong ka dei sha kita kiba khot ïa nga ka jingte finance ïa nga. Te nga ruh ha ka jinglong jong nga pat, nga la pynkhap bad pynshong dor bha. Ka jingtrei shitom jong nga miet la bad sngi haba nga thaw ïa ka jingrwai. Bad sur bad jingrwai nga thaw hi. Nga sngew kam ïahap bad kata ka jingleit jong nga ban leit bad ki. Te nga sangeh noh. Te bad nga sngewthuh ruh ba ha ka jingrwai Khasi jong ngi hi, ka bym sngew ïa ïew sha shnong ruh. Shu kut noh tang hangne. Te namar kata ka daw nga sangeh noh. Te mynta pat ha kane ka khyllipmat nga la pyllait ïa kato ka Jerusalem Bathymmai ha ka YouTube. Ki la don kiba subscribe, kiba sngewtynnat ïa ka jingrwai. Kiba ong ïa nga pli krat, ki ai mynsiem ïa nga. Balei phim leh kaba thymmai? Te ong nga, kaba thymmai te ngam lah shuh ban leh. Bad ba thymmai biang kito kiba rim kein, ngam lah shuh namar ba nga sngewthuh ka met met ruh ka la nang noh. Ka la tang ka la nang noh. Te kata voice jong nga, ka jingdang jong nga ngam sngew da long shuh hi. Te hynrei nga la pyrkhat bha marwei la ka marwei. Ngam banse mynta. Ba ngan khreh sa kawei ka jingrwai kaba ngan rwai khatduh. Lada ka lah ban long ka nang join, nang continue, nang shakhmat ruh ban rwai biang. Te nga la khreh mynta, nga la pynkhreh mynta ki bnai. Bad kane ka jingrwai kaba ngan sa pyllait mynta, ka jingrwai kaba nga shem ïa la ka life, ka jingim la jong, kaba sngewsih bad kaba kthang ka mynsiem ka jong. Kata ba nga ai ka album ba ngan pyllait mynta ha ka YouTube ka long Khublei Khatduh Ïa Phi. Ka mut ba i kmie ki khun jong nga ki la khlad noh, ba la ïeh jynduh noh ïa nga na ka pyrthei. Te ha kane ka por nga kwah ban pyllait ïa ka jingrwai, ka nang sdang ban recording mynta, ngan sa pyllait ha kine ki bnai ki ban wan, tang ha kine ki ba hapoh jong une u bnai ngan sa pyllait. Te ka dei ta katta. Te ngam don shibun kiei kiei, ngan sngewthuh kumba nga long. Te ngan pyllait ïa kane ka jingrwai da kaba nga sngewthuh ba ngan shu kan da ka mynsiem, ngam lah. Nga sngewthuh kata ka mynsiem jong ka lynga. Bad ngam ju kwah ba kine ki kam kin pynlynga ïa ka mynsiem jong nga. Nga kwah ban pynpaw pyrthei khnang ba ka mynsiem jong nga kan long kaba suk. Te mynta ngan sa sdang ban recording ïa ka jingrwai ba ngan sa pyllait. Wat la da ki long ryndang iba la tlot jong nga ruh, nga tharai U Blei un nang ai bor ïa nga ban rwai ïa ka sap ba U Blei u la ai ïa nga. Ngan sdang mynta ban sa rwai, ngan sa pynmih ïa kane ha YouTube, sngewbha ban ïarap lem, ban subscribe lem, ban peit lem da ka jingsngewsynei ïa nga uba rit uba ria. Nga sngewkyrpad tang kata. Te ngam don ei shibun, tharai nga tang kata. Te ïa ka jingsdang jong nga ha u snem u dei u 80. Mo, 80, 80 ïa ter ter shakhmat. Te kum nga la ong ha ka dei bad la dep. Te jingïaïew, ka jingïaïew ngam tip mo, namar ngam dei ba bat pisa, ki dei ki finance ki bat pisa kata. Tangba ki phah rwai, phah rwai, nga shu leh ka rwai, to tharai, nga tharai ka ïaïew mo, mo, mala. Te kaba kham ïaid ka long ka dei ka gospel song kaba long ka Jerusalem ka thymmai. Bad haduh mynta ki briew ki angnud ban pyllait ïa nga, pyllait mynta nga la pyllait. Bai studio ngam don. Te ki lak, ki lak te nga nud shano ngan don mo nga ba duk. Ba trei i kam la office ruh ba dang rit hi ym dei ba heh ka post. Te ngam don lad. Bad kawei kaba kham shoh mynsiem ïa nga ka long ba nga sngewthuh ba ka jingrwai Khasi jong ngi hi ba kam long te kaba na ïaid haduh katta. Te nga sngew ba la long ba ka tohmet ïa u Khasi la jong mo ba kam ïaid kata ka jingrwai Khasi. Hynrei long mynta pat, mynshuwa ka long mynta. Mynta pat ki Khasi ki jong ngi hi, nga ruh Khasi, ki Khasi, ki Khasi. Ba sdang ban ïaid ba ki la ïeit ïa la jong ka ri, ïa la jong ka jaitbynriew. Ki la ïaid bha mynta pat. Te nga ainguh ïa U Blei ba u dang kyntiew ïa ki Khasi ba ki nang ïaid ka jingrwai, ki nang sngewbang ïa ka ban sngap ïa la jong ki ktien la jong kum ka ri Khasi. Te mynta haba nga sngap ha ka jinglong nga kum u riewrim mo, sngap noh. Te haba nga sngap ïa ka jingrwai Khasi mynta, ha dei ka sngew ka ktah ïa ka mynsiem. Nga la sngap ha kiba rwai naduh ka ryndang kiba siang haduh katta. Kiba ki rwai ba ïeit, nga sngew la kat iba ïeit shisha. La kat sngewhun, nga sngew ba lung ka mynsiem la jong. Ki rwai, ki rwai gospel song ruh nga sngew ba la ktah ïa ka mynsiem. Ka long ka jingshisha ba lada ki leh ïa kaei kaei ba naduh ka mynsiem, kan long mynsiem. Te nga sngewthuh ruh ba kine ki jingrwai ba mynta, kine ki nongrwai ba mynta, nga da ai sngewbha sngewtynnat ïa ki, ba nga da ai ka burom ïa ki ba kin nang ïa rwai shi rwai, rwai shi rwai. Namar nga sngewthuh ka jingrwai jong ki ka long kaba thiang ha ka jingim jong nga mynta. Te nga la sngap lei ki jingrwai love song lei, nga sngew wat ha la tymmen katne nga sngew te nga sngewhun. Nga da duk ïa ka mynsiem jong nga. Kine ki nongrwai Pyngrad ruh to kin nang ïa kiew sha jrong. Kin nang ïa kiew sha jrong, kin pyndonkam ïa ka jong ka sap katba ki lah ban pyndonkam. Kin nang kiew sha jrong. La kiba rwai ha ki gospel song, ha ki rwai ki love song ruh, kam lei lei. Kin nang kiew sha jrong. Blei u nang kyrshan bor ïa phi, ba phin nang lah ban leh ïa kine ki kam, kham sha jrong, kham sha jrong. Te nga ai khublei ruh ïa kine ki nongrwai ba Pyngrad. Kiba rwai ha kine ki album, kiba mih ha kine ki YouTube ba pyllait mynta. Nga da sngewtynnat bad sngewthiang eh ïa ki sur ryndang jong phi bad ïa ki jingthaw jingrwai jong phi, ki long kiba thikna shisha, kiba sngewtynnat shisha. Te nga ai khublei ïa phi ruh ba phin nang ïa kiew sha jrong. Ngin nang kyrshan bor ïa phi ruh, ngin ïa peit ïa YouTube jong phi, ngin subscribe ïa ki jingrwai jong phi man ka sngi bad man ka por. Khublei shibun, ngam don ei tang ita, khublei shibun.